ka nang pynkynmaw bad ka nang pynrhem, khamtam jingkynmaw ki nongïalam kiba shakhmat kiba leit noh na sla pyrthei. Te ngin ïaid shakhmat bad shaphrang ïa ka Kynti ka jong ki ha kaba na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kane ka por kaba mynta, ban na bynta ka pateng haba kin ïoh ban ong shrong da kaba phyrnai. Ki la aiti ïa la ka jong ka jingim, ki la shah kem, ki la shah set along, ki la shah bom shah tied bad shibun ki jingshah pynterha ki jong ki na ka por sha ka por. Hynrei hapdeng kita kiei kiei baroh, naduh ba la seng ïa ka KSU ha u snem 1978 bad haduh une u snem uba mynta 2026, kita ki jingshah thombor jong ka KSU, ki jingshah theh umpjah jong ki dkhot ka KSU ka khlem pynduh mynsiem. Pynban kata ka umpjah kaba ki theh ka long pynban kum ka petrol kaba dang pynrhem shuh shuh ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad kat dang mih ki sngi ka KSU ka dang khlaiñ, bad ki dkhot jong ka KSU ka dang khlaiñ. Phi mynjur ne em ïa kata para dkhot? Bad para dkhot, ngan ong ïa phi ba kumba kiwei kiba mynshuwa ki la aiti, ki la len lade, ki la pyni ïa kata ka mynsiem kaba shynrang, ki pyni ïa kata ka jingshlur na ka bynta ka jinglen lade, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kyrkwah ïa phi ruh ba phin ïai long kumta, phi mynjur ne em ban long kum ki? Ngim lah ban len ba ha kine ki por kiba mynta ruh shibun kiei kiei ki mat ki jura jong ka jaitbynriew, ka KSU ka la mih shakhmat bad ki jingeh kiba har rukom ki dkhot ki la mad. Ngi ju ïohi ba na ka por sha ka por ki nongïalam ki ju kren ba ka jail kam ju duh re ïa ki dkhot jong ka KSU. Bad ha ka por ba ka don kano kano ka jingpynthymmai ki nongkitkam jong ka CEC, phin ïohi beit da ki phew phew ngut ki dkhot jong ka KSU kiba shah pynkup burom namar ki la shong along na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew. Kane ka pyni ba kane ka generation kaba mynta, ka juk kaba mynta, ka pateng kaba mynta jong ki samla Khasi kam pher na ki juk ha ka por jong Bah Bull, na ka por jong Bah Michael Syiem. Bad ngan ong ïa phi ba ka dei ka kamram ka jong ngi ban hikai, ban ai mynsiem ïa kiwei ki para samla ba ki hep barit ba kin long kita kiba shlur, kiba shynrang ka mynsiem, namar ba ka jaitbynriew, ka lyngkor jong ka jaitbynriew ka shong ha ki tyrpeng ki jong ki. Ba dei ma ki kita kiban rah ïa uta u dong Musa uba kin tbeh ïa kata ka sharak ban ai jingshai, ban bteng lynti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jingïaid lynti jong ka KSU, shibun tylli ki mat ki la shim, ki don ki mat kiba dang sahteng kum ki aiñ ban ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingrung kyrthep ki mynder ri, ban wanrah ïa kata ka jingshong shngaiñ, ka jinglong trai kaba pura ka jong ngi ha la ka khyndew ka shyiap, ban thaw kita ki aiñ, ban thaw kita ki policy ha kaba ngin ïarap ban kyntiew ïa ka riti ka dustur ka jong ngi bad ïa ngi hi kum kita ki riewlum kiba dang sahdien ba ngin ïarkat kyrdan bad kiwei ki jaitbynriew. Hynrei ngi i ba na ka por sha ka por ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ïa kane ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei hi, ka sorkar India ka kheiñ ïa ngi tang kum kata ka colony kaba ki shu synshar kin leh donbor katba mon. Ki pynmih ki aiñ ki kyndon kiba laiphew rukom kiba long pyrshah ïa ka jaitbynriew barit paid ka jong ngi, kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingtyllep na kiwei pat ki jaitbynriew kiba heh paid kiba wan na kiwei ki ri bad na kiwei ki jylla. Lada ngi peit kum ka Citizenship Amendment Act, katto ngi la ïakhih, katto ngi la ïakren, hynrei ka sorkar India kam sngap. Ka wanrah ki aiñ kumba Uniform Civil Code kiba long pyrshah ïa kata ka riti ka dustur, ka riti ka dustur kaba la suit la shor da u mynbarim, da u longshuwa manshuwa. Bad dang ha ki dang mynshem bnai ngi i ba ka sorkar India ka la bthah ïa baroh ki skul, ïa baroh ki ophis sorkar bad ïa baroh kino kino ki program kiba ïadei bad jong ka sorkar ba kin rwai ïa kata ka jingrwai Vande Mataram. Bad lada ngi peit ngi la dep ai kata ka press statement na ka liang ka KSU ba ha kata ka Vande Mataram ki don hynriew dkhot, tang ar tylli ki dkhot kiba kren shaphang ka ri India, hynrei baroh ki kren lut shaphang kata ka jingngeit Hindu ka jong ki. Nga ong ïa phi ba kane ka dei ka thmu kaba shalyndet, ka dei kata ka process of assimilation jong ka sorkar India ban pynkylla Hindu lut ïa ngi baroh, ban pynkylla ïa ngi kum kita ki nongri thor, ba ngin hap bud noh ïa ki riti ki dustur ki jong ki, ba ngin hap klet noh ïa la ka jong ka riti ki dustur, ka riti la jong. Phin shah ne em para samla ba kum ïa kata ba kin wan ïuh roit ïa ngi? Ngan ïathuh ïa phi ba ha ki snem 1950 ka la don kata ka jingthmu ban impose ïa ka ktien Hindi, ha kaba ma ngi ngi hap ban kren da ka ktien Hindi. Bad ha katu ka por ki nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi ki la ïeng ban pyrshah bad ki ong ngim treh ban kren da ka Hindi. Bad jin lada ma ki ki pyndem, ka mut ha kata ka por bad ha kane ka por ba mynta ngan la ai jingkren ïa phi da ka ktien Hindi, bad ngi la kren da ka ktien Hindi hangne surok lynti syngkien, ba ka ktien Khasi ka la ïap. Ngan ong ïa phi ba lada ngi ailad ba kin hap rwai ïa kata ka jingrwai Vande Mataram ha ki ïing ki sem, ha ki skul, ha ki shnong ki thaw, ka mut ha kawei ka sngi ma ngi ruh ngin sa kylla kum ma ki. Ba lada ngim leh ei ei mynta, ka mut ki pateng ba hadien kin ong ba kine ki Kine ki pateng kiba shuwa ïa ngi ki dei ki bymler. Kumta nga kyntu ïa phi iwei pa iwei ki dkhot la la ki circles, lada phi ïoh jingtip ba ki don ki stall, lada ki don ki tnat sorkar, ki function sorkar kiba rwai kine ki jingrwai Bande Mataram, ngi hap ban leit ban khang. Phi mynjur ne em ïa kata? Ka KSU ka la shakri 48 snem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kan ïai shakri lada dei sa 48,000 snem, sa 50,000 snem. Khnang ban pyni sha ka pyrthei baroh kawei ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei kaba im. Bad ka KSU ka long kaba kloi ban len ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban ïada ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap, ïa ka ri bad ka jaitbynriew.